Harish Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Ban kham suk shu ka Israel phatir thma biang ka Amerika sha Israel ki khubor na po Shanghai. Nyau tarik kabadai kesni sajan wan hiar thma ki Hamas ya ke Israel hakapor bompat penibor ke Israel syat kemen ki leno Hamas ki ong bakila yok ban keni ya ke Israel hakatai kapor ki Hamas kila keni ki kali jong ki nong Israel thombor ki pajba nong Israel bat be ki sipai bordar jong ka Israel kila penlong ye ki kato kane ki jaka jong ka Israel kum ki jaka jong la jong hi haden tang syuyok ki sipai Israel ya ka hukum ban pen phai kala ya ke jingle jong ki Hamas kila kidnap ya arspa nro phungut ki nong Israel kala ong ya ki Hamas ban pen phai no ya ki nong Israel ki ba sya kidnap tang ba kim shim la pen snap ya ka jing ong jong ka Israel nang ta ke Israel ka pen bun biang ya ka jing terbom kila yoban pelat im ya kato ka ne ki ba syakit nap ki khubor ki atho ka Amerika kala pha ya arteli ki aeroplane thma sya Israel naga banta ju ki sipai Israel khnang ban kham suk shu ka Israel naga banta ban bom ya ki Hamas